phi baro ki parlok ki bape yaga program dorbin bat menta ngi dokumen sibun bangin wan lam shapi ngin wan chakmat ka burom go jong phi kham ta phi subscriber baro banginya sedang thama yaga series ka pasau bat ngi priang subhai phi pastor syakaniga program dorbin bat agani series ka pasau bat hagani ka series ka pasau tu ngiya play jingbat lang ngiya phai khmat sha ka kitab Genesis ka lennong ka balai phowei but shua by pastor in chemi ka banta kumagi jule akum to haki session by episode ko ga sisa jan ko by pan by pastor yalam jingmot ingi but haka niga series ka pasaw ko session maning kong ngi ya ka ju ka rukom bangin kerpat i pastor by yalam jingmot ingi te tang silan online na ka basdang shu jong kom ne darangi phai sha ni ka lenong ka balai phuwei phinlap ang to ikidak yong ni kot ba ka jong phi lai banta kamaning kong ka dai ka jing phet no jar jong Jacob na ka yeng jong Laban umama jong u ka baar ka dei Laban u be na dien yu Jacob bat ka balai pat ka jing yate kular deng Jacob bat Laban te ka benta baning kong la ni ka ngeling khot khana ka baning kong ka jing phet no jar jong u Jacob na ka yeng ka sem go jong Laban larangin pha chani khana ngin lab ba haka basdang lab sut hani ka khana yaka san perkhat jong ki khun ki kti Laban bat kini ki khun ki kti Laban haba ki pe yaka jing roi bat ka jing kiu stat jong ka jing don ka jing em ka spa ka phau jong Jacob ka rung haki ka mensim perkhat persha yu ani ngila bat ong ka mensim bishni bat kani ka jing perkhat ka jong ki kam sim kut nang haki ka beteng ban rung pat bat au pa jong ki Laban te ei ka baja ni khana to nginya sngap bat nginya puli na do ka khot ka ben kong ter bat kerpat i pastor ben yalam jingmut ingi bat le si hapreng nganda doni ei ban ong ngansa wanra kanu no jing perkhat kum ureu pat ba haba puli ka khot ba to subha pastor puli sibun ba ridon ya te kintin lamprang ki jong phi te kuma phila ong hi long ha kanika khot ba khasi ki jong ni kumni i kumbala penmenta ha ki lai thop ye kini yak ki badan ha kanika nong ka balai huwei ting ye jam kumtu kawei hadin kawei khanang ba kanyarap nam ta jung ting ye pecha ka tu ka thop ko baning kong ka basdang na du ka khot ka baning kong jong ka nong ka balai huwei bat ter kumtu ha du ka ti ka khot ka ba ar huwei ting ye puli namar ba ka kedai bet ke jing thu khana ting saya keren pada pedeng ka ong kumno dangile kamta kan kamera iki badu Jacob ulai asngawi kiktin ki kunshin rang Laban ba ki ong u Jacob ula simno baro kat kabala dei ka jong ukpa jongi bad ya kani ka burom baro ula yo da kata kabala dei yo ukpa jongi badu Jacob putet ula yu i ya ka khmat Laban barahkmi kam sim long sha u kum min shua baru try ula ong hau Jacob tulik phai no syakari ki kapa jong me bat sha la ki kor mangaru ngan long ringkat bat me u Jacob ti ula pha khot ya ka Rakhel bat ya ka Lea shalingkha syaki ken hun jong u bat ula ong haki ngayo i ya ka khmat u kapa jong phi bakam long shanga kum min chua henrei u blei u kapa jong ula don lem bat nga phiru phitep bangla syakri yo kpa jong phi kat basyong ka bor jonga bar kpa jong phi ula syukor nga bar ula penkelai ka bainong jonga la ship hosin la kum taru ublei sim la sha ya u ban pensniu yanga lada ula ong kumni ki kinja ki batho bria kilnong ka bainong jongme ti kumta kita ki kinhun baro kilakha da ki batho bria balada ula ong pat kumni ki kinja ki batho sengkha kilong ka bainong jongme kumta te kita ki kinhun baro kilakha da ki batho sengkha kumta ublei ula simno ye ki jingri ukpa jong phi bad ula ai yaki hanga ngini puli wi hadu ka dokhat ka bakhan riwa kumta te ublei ula simno ye ki jingri ukpa jong phi bad ula ai ki hanga takala jaru hamar baki yeshit sengkhun kita ki kinhun lang brot bangala khmit yala ki khmat bat ngala i hakajing phos niu bat hakmi kilang brot chenrang ki balabe pakor ki lang brot kilalong ki batho sengkha ki batho bruin bat ki batho bria bar wangel ublei lo ong hanga hakajing phos niu ko Jacob
ngating laong hakmi manga ute ulaong tu khmit mentai yala ki khmat tu khmi ru kilang brot senrang baro ki babe pakori kilang brot kilong ki batho sengkha ki batho bruin bat ki batho bria naba ngalayu I baro kat ka ba ulaban ulale yame manga ngalong ublei jong ka Bethel ha ka ba melapensle yau ta umau benna menba melakular scam hanga hangta ya ka jingkular bas scam tu khi ti menta tu the late no nakani kari bat tulik phai pat syakari ki kur jong me hi bat karakhel bat kale a kila ya thu bat ki da ong hu kadang sa ka benta lani ka jing opateng e ru mo yangi haying khpa jongi hatu umshim la nyau yangi kum kinang wei mo na baula di no yangi bat ya kador jongi ula bamdu khoj hi ken namar kata kaspa baro ya ka ba ublei ula shimno na ukpa jongi kata kalong ka jongi bat ka jongki khun jongi timenta ya ka e ru baro kat ba ublei ula ong hami tu dale ken to dingi pe hini na du kanika dekhot ka baning kong tu ter ngi syam ba kasdang da ka jing osngo ka jong Jacob ya kata ka jing kren kiniki khun senrang ki jong u laban ka umut bet ki ken ki jong u dai ka jing kren ti degi pusan mai kini kintin ni ti ka ju long hi lada u tau bon chong kha ulayo mentoi sibun na kayeng kasem te kini ki beri ki khun senrang ki ban sayo benta na kayeng kasem ka jong ki hi kami hi ka kroi ka jingi bisni ti bat ka jingkran hang ni lai ka long ka blak ham ka bu Jacob yo sngo ba kini ki kan ki jong u ki ong ba ka ka bade ki jong kpa u jong ki u Jacob la shimna kata ka long tang idak iba pau shlu chabar nei nang ta pade wat ya kata ka buram ru I kumba kala poi no shau Jacob ti islut ibarit tang ba sisin bumshim la ban Spain pada ndu ka basdang ti I kumbakan pengam hi ya kan ka jinge dei ka jongki ti di poi pade kham harum hundiat na kata ka jinge sngo te ka pelong pada seu Jacob baun perkhat khmi un perkhat ila ujong thau kurim pade lau de mama ujong u henry ka julong humta hi lada unu briu don ka jing thut yani ka jing wit yenu wat dei phna ki wayajan ka dur khamat hi kai thu la jong ka khana ka pau ka dur khamat ti kalip rong la ni kam phalang la ni kam pek persya ti hangni ru I ba ulaban upen I tang daka jinglong ka dur khamat ka jong u ha jing dei badu Jacob ti kan long hi kumta nomor haki jingjalan jikisnyam haki jing tengku haka kamai ka kaji khamtam na baki syong lang haju ti long kam la alhaj kani ti mentali kani kanang kham pau syai hadin ba u Jacob ula kerpat ila jong thau kurim ban pelat no ni phai no sila ka jong kari ya ti ngiu I na ka ke bangi dang isyo puli kumtu menen ni ka lenong ka balai huwei ba hadien kita ki jing osngo bat kani ka jing I ka jong Jacob ba ubli wan keren hau Jacob bat ka jing keren ka jong ubli ni puli ni ka dekhot ka balai wong tulik phai no syakari ki kpa jong me bat chala ki kur manga hiru nong ringkat bat me ka dekhot ka balai tu mo gila ban ong we dak ba syai hang ni ba pedeng jong ka jing no mensim ka jong Jacob wat habau terang ban chatai Henry usko kumbam yo lat ti menta pade ublei wan ban yarap yu ni một hang ni ngila ban ong pastor ba hadien ba Jacob ula kumtu ngai kran chakmat ma tu Jacob I shana hai kata karkom le karkom im lani karkom perkhat lani karkom keren ka jong thao jong laban một kala karsoi kum no kum no một udan hap deng ka jing perkhat ka ba khia man siam le se ma hatu ka ni ka jing wan ra ni khat balai pat ba ong ba ublei ukran ni am
kan ni kadai be ba ublay ukuran ni ublay peran kam dek ambassador ke jong ba pi ong ki series na session ba chakmat ba peran kam dek brio jong hang ni te kam sim ong ye kam ta ka ong bi utrai gula ong ha ujakop cuma kadai ke jing wan chakmat ke jong ublay ban ka jing pensko hi ka jong utrai ya u Jacob hi hoi ti mentang i pede kan ka benta namar bagi la ipek session peladap ke jing ong jong ka Rebecca ila ujong khun ujakop ban dal apa ka por ka babiang anda ba ka jing bitar ka jong men jong u kala jai ha ti kan sap ha khat yu ha dan deki snem ki ya apa isin sya haran ti nak benta banyo ila ki jong ki kurium ula pendap tu ci sekri ada pun sekri rei dak poi por pede ba un sami no padang tu la kerpa lo jong sa kurium ong ha ban tre syuk skat tu kan ni ti ka tahu la pendap tin rei i kumba uni u tahu kurium jong u namar kita ki jingker khu ki ba umat utrai ula ker khu yo Jacob ba uru yo amat lam hala ka jong ka ying i kumba ubat sa yo Jacob ha ti ha pedeng jong kata ka jinglong ka bakum kata bat menta pede sa kan ni ka jing keren pede jong kini ki kan ki jong u menta te u ha banyak sa ti la hi marwe lemda uta uba don ka jing temu ka uba ka bashalandat ka jong u na ka benta jong u Jacob lada uta utrai umwan ya ka ban keren bat u banlong ka jing singan banlong ka jing pilenti ti shanu nya kasaj ti menta upoi ya kaban kan mau biang ya kan ni de ndau trai ulawan ya kaban keren ha bat ka jing keren ni ka long ka jing kan tu bau lit phai no syakari ki kpa jong u bat chala ki kor bat ka jing kular u ongangan dan dekat bat me ni i ka bor ka jong blay ni mo pastor phai biang so ka banta ki kentin ki jong u thao jo ulaban uni ulaban kum tu phila batai shakmat kalong kwa ban pelaj suk yo jukap boni pha jala sitau kadau kalong ba umat e jingker khu te bale umat ke jingker khu kapau ba uble ugar khu e ki kam ki ti jong jukap namar ba jukap utrei ukta kaspa jong ugaroi bat kani ke jingker khu ba jukap uyo no uble ka tuit lang ru sha u thau rim jong ulaban ngai ba lada ubriu uyo ya ke jingker khu jong uble bat ublay ulap leng prangkam ba uta ubayo jingkar khu ulang kalat jingkar khu pat sashigi wei pat ka classic example kalong bangi yo aga jingkar khu gini jaka ublay ukar khu utrai jong ni jaka usa so bhangi bengen wan ban penlong program jong ini ba kalong jingkar khu yangi to ka ba ar pat ngi i ka jing kisa ko bai ka banta pian ra man ne pa khani kal khot ka balai ya ka bor ka jong ublay mene tu la kar khu utai u thau yo jong benta lang menta ni peng i ka bor ka jong ublay uwan ka por ka ba uni ubriu jong Jacob udan apa ka kim khat bom lat ka neki kentien ni neki sok kadat ka jing perkhat ka jong thau jong ngai i ba ublay i ya ubriu lani ka briu ka ba umon man ka khu bat berlat uwan tinga i ka ni ka jing ra jo phim tu ne ba ublay uwan ban hapren ka jing sa jong Jacob ka ni ka dak ka sien ba ka sakwai pa ka jing ka khu ba Jacob uman hoi tolong ban yo laj nang ni ti u Jacob menta upun cha skor utrai namar kum baula sha skor ha ka por bu shem yu hapo betel ti menta ngni pede hadin ka jing bet ong ka jong utrai kum tu u khot pede ya laki jongki kurim ki jongki tengah shaladi hagan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi dei ka jing long ha ka jing long rangai dai ka jing ka trans ayo kemudian ha kata kapor ke bakini kiwan ya ka ban ya lum lang te kilang brot ka don ka jing syong ha lada phin ong ka jing long rangai ru mas no kam kala jingai na ka jing mod lada phin ong ka to ka tin phareng trans no ra ka tin ka sien ong ka jing yo i pau